taga bamenta ngalayo tiang ya kan ka senot nakti jong i paim ngakerpan ipi kita iba pin kersan lem yang la da don kano ka jingle bakla jonga lane ka jing kren ka jonga te phi ki iba om pin su senyap ane pin su ya kren dama phi te phi de ben pen senyum phi de ben pen ilam yang ba ya ka ka bom dei ti ong ba yang om bakam long bakam dei kita datang kita ki tin pil aya ka jing sikri yang dak baburom te phi ngala ngala ben sikri ngala ben krei nadu mentah ngalayo ya kan ka bor alor jongka hima kala aya ngaban pentre ya pentelun ya ka kam na mentah ki kam ki ban ra ya di blok apo asno jongpi ai kuble ya pi ki rangba ke eksekutif meeting ke jongi ki bala ai bor yang ngaban pentre milara ban pentelun ya ka kam nadu kan ne mentah ngar kalian jonga karpat ya pi kapin ai ketiga mon jongpi pentre na mentah kan ka kam po asno manra ya ke garo ka par na mentah kelawai bapernai ke sinong jongi tangan di kintin kuble sibot Henin kasngi ka santarik uyayong hajar arpuway userdar jong ka hima kar arlingdo upaim wan prangs im nongshai ulalej man penskem yiki rangba snong bathamai jong ki artli ki snong kata urang ba snong bathamai jong ka snong sokma uba skambor mau pniang bad urang ba snong bathamai jong ka snong lado uba lat singkli ha kane ka jing penskem yiki tegi arngot kirang ba snong jong ki tegi artli ki snong nakaliang upaim wan prangs im nongshai ula penspong bat ula kerku kerdo ikitegi arngut kirang ba snong bat harengkat daga ba ai tiru ya ka sernot ka balong ka bor ba ke ikhtiar ban penya ya ka sensar ka khadar ha ka snong ka thau hi borok away te hande habai de bat ka kamar ma snong ban penspong kare ka sit ka bringkong ka it ka hima haba kawan ban yu kjat ban penspong kamdei ka basule thmai kiru mandai hamandai mar ekot mar eslage chin bade urang ba snong de ai gila spong chispong bat cibom mungki tem ta sitong indon ka bom hari ngidon ka spong kata ka bapni bang ikit bok ke riang nakit ka hiba ba une uba mapi flajit unyo ya ka saw ka kpong ban pentelun ban penyo ya ki development ki ba per posnong te ha ka si ka mentangin pen spong yu bat kunjuru ban kurku kedok na ni ka hima na ka dobarai bat mdi tangata kam tam ya pi ki kun ki hajar ki ben po kada kesna jingman ga khnau ba pi sim ka jingki kli pi sim khia kana step ha kana janmit ka mta ban ni kedulang ban plu jingmun ban pronduri ka snong ka it ka snong ka thau ka jong pi bat kan mau kado kan ti ka bangiang niat dengan kat ka jing chelang ka wang ra ka jing job ngai kuble ya ki long san ki man san ki ben po kana snong ki long kimi man kimi ben po kana snong ki kun samla to tip nang ne shikmat kasnong sokma kadon ki kador barai hapok ke jelam junglung do bat ki longsan mansan bat ki don ki menteri pidon usim ukmi wat num sumoroi kemau kiti ki basa silang kade ka hima nong khlau pinum don por usim monwan ne pik chen sijan hare to tip pilong bodon bok banga kade ka por ka bobleu ai ka por ingi ka bokot bakya ka bangina bantur ke it ka hima ka jung ke it ka hima jungi ngidon prapsan tli kisdong nyot ligirat pipi hap akarat so khwan hapo ka jinam jong ba special lungdo special siliang bolong lungdo jong rai so khwai ti dan don kiwi pat kirat te ha kana singam tanga shimi ka kabu ban ai kubleru ipi kit bok kit riang ba ka snong ka thau ka jong pi karon kanono ka jingeru wat num slan ban susong khop hari ngine ki legit yor ba snong ai ka ti ka diang ti ka mon ka jong pi ba snong lada pimon ne ka e ka ba urang ba snong ilam kan mau ba umde ban kan hadukan sha kadon ke accept dorbar tu ikan nikah po accept dorbar ladon don kono ke jinge pinuan ban pentlun ban ya thu lam ya ulung do rai kilong san mansan kibron hajan jong ping ne kine kin pen poe ka khubor singi thnang bangi ban pentrei ban pondor lane ban penyu nong ki babun ba bat ka e ka kam ka ba ka hima kalai ken na ka pos ka por ban sanut habide sama kade kalum jing tap tinggal ikan bor ba snong jong pi mardori song jing stat ka jong pi bangi ban ikan ba kita try ba ngin bu no eka kum ka jing tho ba ngin yo no yo lum jitap la jong ma teng teng ka habam ten jing tho dawan kiwi ki try pat yong ngin hab ngila pun kam no eka ka bentar ka tingi si ngin drat kade kata te jing su khia jong pi ki it ka snong ka thau hapo ka jing lam jong ma snong ngiron ka jing kerman banya petlun lane banya tuelang te kuble sibun kuble jangu kit bok ke yang ni pi barok ki rong ba
Sensyar kadar ha ka imsuk imsan hapok kasnong ka ko jompi ngai pi gini kesana Ak 1959 kasanat kami bet nak nausi mukmi nak et kahima hapok ka recommendation jong ulong dok right bat kum jukir mak snong jugi pentrun ni kene kam rabat snong nga ai pi gene kasanat to shim ka bat undi tangan bu ka hari pule ka kenang ba pinyok ke start kum no ban pentrun ban pule ka ba pintip ki ai ki an ki bai dei bat snong ba thago jongpi ai pi gene kasanat thapti ta shop